Ha ka jingkhynra bapher bapher ba la pynlong ha ka 17 tarik Nailur 2024, ki shipai 193 Battalion BSF Meghalaya ki la ïoh kurup ïa ki masi bad kiwei kiwei ki tiar ba la khang pyrshah, kiba shongdor palat ïa ka 16 lak tyngka, katba kiba thmu ban khaïi be-aiñ sha Bangladesh lyngba ka khappud jong ka jylla Meghalaya. Ki shipai BSF ki la ïoh ruh ban kurup shibun bah ki mar bam bad ki mar khaïi pateng ha shi lynter ka khappud Indo-Bangladesh jong ka East Khasi Hills District jong ka jylla Meghalaya. Ïa ki mar ba la kurup la aiti sha ka Custom Office ban leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ. Ha kawei pat ka jingkhynra, ki shipai BSF jong ka 4th Battalion BSF ki la ïoh ban pyllait im ïa ki 12 tylli ki muid na ki thaiñ khappud jong ka BOP ha Waitila, katba ki dang shalan be-aiñ sha Bangladesh. Lait na kitei ki kam ba la kdew haneng, ki shipai BSF jong ki 200 Battalion BSF Meghalaya ki la ïoh ban kurup shibun bah ki tiar jaiñ ha ka por ba ki dang shalan tuh sha Bangladesh na khappud jong ka Meghalaya.